Kubla yo pi barok ki bajuk pe ya ki video akan ka channel. Kumba phila yo iya kan ka video. Bakum kine ki chai breu. Kim dei tang ha ki we ki chala hendrei. Ha ka chala mi khare ajong yeru ki buan ba ki balong kum kine ki chai breu. Ki don kat dukat ne ki pai ba ki basuthu bakla ba kane ka dei ka jingle jong ka sarkar. Hendrei am kane kam dei ka jingle jong ka sarkar. Kumba phila yo iya kan ka video ka sarkar ka klembu ya kum kine ki kendon ki bakrong khajana klem kano ka reception. Kini ki biri ki babam sap bat ki bakwa bandar spa jipor kim hun ya kacing ai tu lop jong ka sarkar.